Ïa ka met ïap jong u MP ka Shillong Lok Sabha, u Ricky Andrew J Syngkon, yn sa tep noh ha u lung jingtep jong ka Balang Presbyterian Sumer ha Ri Bhoi District ha ka sngi Saitjaiñ. Katba ka jylla ka dang ïai bteng mynsngewsih halor ka jingkhlad noh khlem pat dei por jong u. U Bah Syngkon uba dei uwei na ki dkhot ba sdang ïa ka Voice of People Party, VPP, ba la khlad noh ha kane ka sla pyrthei ha ka janmiet jong ka sngi Palei ha Dr. H Jordan Robert Hospital ha Shillong. Une u MP uba 54 snem ka rta u la ïoh ïa ka jingpang cardiac arrest kynsan katba u dang ïalehkai football ha Mawlai Mawiong kaba don ha Rud Nongbah. La pynkit marmar ïa u sha ka hospital hynrei la pynbna ba u la khlad noh ha ka por kumba 8 la lah 42 minit janmiet, wat la ki doktor ki la pyrshang ban pynim biang ïa u. Shuwa ïa kane la pynlong ïa ka jingïaseng hapoh kseh ha kaba la rah noh ïa ka met hadien ka jingkhlad noh jong u. हमारे एमपी ने गुजर गए हैं, तो हम लोग का भी दुकान बंद है, फुटपाथ है, वो भी बंद है, गरीब लोग का सभी को दुकान बंद है। इसलिए आप लोग भी बंद किया? इसीलिए हम लोग बैठे हुए शोक मना रहे हैं उनका। इसलिए बंद किया दुकान? इसलिए बंद किया। हाँ। इसलिए बंद था, जो एमपी जो गुजर गए ना, उसके लिए बंद हुआ। ओ, अच्छा, अच्छा। अच्छा। कोई फोर्सफुली तो बंद नहीं कराया ना? नहीं, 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 फोर्सफुली कोई बंद नहीं कराया। अच्छा, ठीक। तो यहाँ का एमपी गुजर गया ना। ओ, अच्छा। कोई फोर्सफुली तो बंद नहीं कराया ना? हैं? कोई फोर्सफुली तो बंद नहीं, हम तो लेट खोलता है, हम आए तो इधर में देखा बंद है, तो हम भी अभी कस्टमर डिलीवरी है बोल के हम लोग थोड़ा सा अच्छा। ये किया ही।